Kohimen kopera bayir hautrai Jingshakri lemba ka gospel mindakasngi ujisu bu hakama jangi kawe ka jingi kai kaba kongsan ha ka jingim mensiam jangi ha ka jing long sinran jangi ya u kot uweringi ban puson halor kane ka jinglong kaba ngide ban snowhun man ka kelitmat ka jinglong shakri ngi baro ngilong ki shakri jongu balai shakri klamda iyo jingsiu menda ngilong ki shakri ki bakoloi banle ya ka kam kabapin hun ya ukinran nakata ka daw habau shakri uwan na ka jingtre habau kinradu wong ki le ya kane pinbiang ya kane kalan ken mau ya ka jingtai u khloi banle ya ka bau kinrad u betta banle ngi barong etip ngi long ki batre bun ki kam ki jam ngi long ki ba late rep ham kam da me ha ka por bun ki longing longsem ki bun kam ban ot kuba ki dang shakri ki kinaru ki kun rubaro ki yarap ya ki mi ki pa Henry wan hadin ba kilatre baroshisngi kikun ki kemilendi ba kinang iyo ya kaburam kimi ki pa ki ong hoit pilatre shitom ba leze habakut ya ka jingot ko ba don ga jingkawai malumala mahalla ki inga sem kum ga dak ka shin jong ga jingkamen leze ki ot siar bad ki bamlang bad kum ga dak ka shin jong ga jimpindep ya baro ki kam ot ko te ki kon ki kemilindi lese kata ka sngi baro ki le kemanla but ki perkat de na mar bangi treshitom bangi leyo ka jingkawai henre jisu pat uong kumno wala dang ila tait ngila jerem na ka jingtre jongi haba u kenrad u dawan ngi ban trebiang ngide ban lomba kloi bon sin ngimla ha kane ka perte ngi don bun gi daw ban ngala tait ngala jerem pim yo ise bangala tre baroshisngi minda pi pan biang yanga ban tre ngadon kam ban shong tait kindiat henre hangne jisu padwong ushakri umlong ban ong kumne ushakri udeban ong nga kaloi bande nga krebiang ngam pesu ya ka jingtait kane kadega jinglong mensiam kane kadega jinglong mensiam mano balaban kongu ya ukinrat kumne kalam kinyu habangi kenjo ya ka jinglong hok jinglong koi hapoj ladangi tre ka kam uble ne kam mensiam ladangi im ya ka jingim kristan da ka bak kemelendi kano ka burom na ka nega parte ngimla satya ban le kalam kinyum lese ngim ban se ban tre te ngitre ngille da ka bak kinyum baro ke ta ka kam des ngi kinyum ya baro ki briu ki la pale ya lada ki mi ki pa ki pale yangi ya ki kam hadin bangila tait ngi le kata ka kam henre nginum kurku ya kata kam pinban ngi kinyum ngi tim ya kata kam hadu banda dep kabamut ka kam ka bangi leru kam wanra jingkurku bad kata ka por ka bangi pelutru ka kalalong ka por balatim na mari ala deru ngim badio jingkurku ya ki weru ngim ai jingkurku namar bonsin ngitre da ka ba kinyum persyai kebe ngi shaid le kum gini ki kam haba ngim soten nad ban le namar ba ngiting ya ke ba pale yengi ban le ngi shule kalam don jingi bun ki shakri bun mangi ki krastan ngi le bun ki kam kalam da hun satya nadu kadonu kamensiam kata kamun ya ka Jingshakri jongi ya ka jing tre jongi ya ka jing mane jongi kam ju wanra jingurku ya kiwe kam ju wanra jingid ha ka jingim te yala deru kalam yarap ya kiweru kalam yarap te ngim pat seizo ha ka jingid ublay hangni ha ka kitab jingstan news ngo ba
kawe ka jingi kai ka ba kongsan ka ba ngi syait puson barabor kam dame ha ka por haba ngi tebriu ha ka por ngi yam sosi hala ka jing khalan ya ke mensiam jongi bahok kadon ha ka ti jongo ble ki syakri ki de ben kerlalong bahok tang ladangi kerlalong bahok tang ladangi kerlalong ke bakui ka mensiam jongi kan poi syakti jongo ble ladangi impatar ladangi im dakabale yaki kambam hok ngimla ban poi syakakti jongo bale ka jingale jonga ba jompi kalong ka mensiam jongi kade ban poi syakakti jongo bale bad ban pin boy ka mensiam jongi kakakti jongo bale tangka we ka lindi ka bangidon ngide ban im koi ngide ban im righteous life, holy life. Holy life is the only way to reach in the hands of the Lord. Kano ka kam ngilaban le. But don't bon gibru ki lek bon gi kam. Don't bon gibru ki what ya ka jing dawaru ki kwan ya ka burom ru ki on pek ngalal tre katne pim yoise. Henry ki bru ki ba onkum ne ngala tre bon gi kam pim yo ise pim buram se pim ken kordor shuse kunda ter kim don satia jinku in hapojoki tengide ben puson yala de ko himmen ko para hakatkum ke jingshai jonkane ka gospel bad ka jingpule na ka kitab jingstart hadu katno ngala tre shitom ban penne ya ka jinku jongu Jesu hapojoni hadu katno nga siu da ka dor ka barem ban roy ha ka jinku jongu ble jinku jongu Jesu ban long syakri bahok ngi lebon gi kam kalam jinku ngi pelot si bon por kalam jinku lese ngi pelot kam bon por ha ka ban le ya ki kambam kuwait kala balong ki kren ki khana jongi jing kren khana jongi jimpe ya ki video ki film ya ki kive ki kambaro bunsin ngipelot kampun por nagabenta ki kambam hok ban ya ki kam bahok bad ngi perkat kadu kadwai ngala imba enreng ngim kin mau ban puson kumno ngala imba hato tang ban pendap ya ka kam ka pelong iyangi ki beriu bala imba ne ki kam ki bangi pendap da ka jingkui katkum ka ne ka gospel ujisu pasiau hangi baro ki kam ki bangi le ha ka jingkui kadawa jingkerku ya ki kam baro ngi pendap kalam jingkui kadawa iya ka jimpendre tongin karpadia ujisu banam penjanai shushu yangi da ka ktin jongu da ka jingi kai jongu da ka jingir jongu habangi duai habangi syakri habangi id habangi mane ya ujisu kade ban perlong yangi ru banlong kiba id ya u kalam kinyum kalam dawa buram jisu be id karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangin id yame kalam dawa ya ka buram namar ngi de ke syakri jome bade ben im ha ka jingkui ha ka hok en ya ro ya utrai Jesus Christ